Dang haki khendiat tayo balala nakaliang kinongtre emergency service kibadon hapo kalama ka Meghalaya EMRI Workers Union kilami shakhmat bandawa naka sorkar bannam aishu haka GVK company banpej yaka EMRI Henry ban shimti banpej hino daga ministry jongka health department. Menta ka sengi ka shipho tarik ukalla lengkot arhajar arphoar nakaliang kinongtre ka EMRI harengkat daga jingkersan bat senran lang ka seng HNYF kilalait banya kendu yu menteri badai pej jaga tenat ka kwai ka khia haka jella u James PK sangma haka office trekam ka jong u ha scatrian Henry ka lalong le no e ka tei ka jinglait ka jongki ha ka bau menteri umshim ladon ha office trekam ka jong u ka bau dang don shabar ka jella kata hanong ba Delhi. Habakran sikilat pathai khubor nakaliang kinongyelam ka Meghalaya EMRI Workers Union bat kinongyelam ka seng HNYF kilai thu bakane ka jinglei yakendu yu menteri ka dei hadin baladap banbu ya ka appointment bat nakaliang menteri ulapha banwan yakendu yaki menta ka sengi ka shipho tarik ukalla lengkot arhajar arfuar ha ka por sau baje janmit katbau menteri pad umshim ladon ha ka office trekam ka jongu ha ka ba udan shabar jong ka jella hanongba Delhi bat kane krapin bitar shikat dei ya ka jingle ka jong menteri ka tanat ka kwai ka khia ka bala pau shai ba khain snap ya kitei ginong tre jong ka EMRI bat kila penram jur ya menteri ngiwan hangni hadin bengi yo ya ka kubor na du men ka new trick ma ka si Friday ba koi ka call na EPS jong i na EPS jong i kejin bangin ka meeting bat i ka Monday sau je janmit tekani mentang ni klimat tekat bangin dawan hangni pada ngi mut bendung ni sekretariat tingi klinik ni security ni teki ong ba Isa James Imdan tengi ngi up ya kata hi humility nomor ba kumusong nak mau kani ka kam ngi hap banya long concern ba hai ka bede ba kani nomor ba kadi hidu kampaj ba tingi sobut ong ba Isa James di ben kat bala long banya kenu employee ngi ka jing syam tak si bangiwan te ka dewi kata jingmut tambangi khamla banya kenu i ditang kata hi labu ek appointment ngi bat ini kino trai jangkawan coba i tasni manya kendu i usau baji hang ni ai ka basosi nangi poi hang ni pat mo udan si Delhi ti kani ka pen i ba mo umdan ni responsibility ka pen i ba khain snap mo yang ya kinong ya gini gi nong trai wan coba i khain snap kamtam e ngi wan hang ni umdik tang naman tagi nong trai jang wan coba i iwan hang ni namar maki ki trai na mata ban ai gi sikri pai ba ti ngi so tanat ya kani ka jingle chu mo kani ka pen i ka ba u insult ngi mo umshim umdan ka jingit kle ti nakaliang ka jungi ngi penrem jur jim balai ba hang ni sa baji mata sngi poi menta hang ni tip ba umla manya kendu yangi jingsi sha ha ba mo uhi khot yangi degi PS ngi ba khot yangi ba menta ka sngi ki babu ki appointment manya kendu badu ngi klam terwa mangi dei mo uhi ba khot yangi rei beli lada umlap menta ka sngi ka dei kamram chu di ban chu yangi nadu mena ban ong bangi umlap manya kendu pan menta ka sngi rei ndangi lapoi hang ni menta hang ni po sekretariat mo uang ba udan cedeli ni pendam jor ngim so tenat bat kani kar komle ajung u kadai ka ba insult yangi bat iginong trai jong kawan jor e ti ngim so tenat kar komle ajung u bat nak lada umla man shimti man shakri kan bahai ubun hiar no shki kan bahai ubun hiar shki no ma lada umshim ya kani kamiap kamim bat nakaliang jongi i penrem jur mau de ben haman hiar suki mardo lada umla man bat i baktam kam macam kiba ngin shat hok khamtam e kad ho minister mau ru de wala jit dik paj ba nimde gi khna ret nimde gi kam macam ngidon lagi kam macam ngilapen kre ngilap pelaj kapor ban ya kendu namar ba u ba kho ula appointment ngi kina kaliang jongi penrem jur ya ke jingle jong James Lisbon